Parlo hakan ni video lawan raj pi ke film Jepang ke wei kena skol ke ba internet yang no hikai jongka de brio ba ladan kurim tungi ni pi ke baja apa yang ke jongke ya kan ke jingi to kana leshim na ke wei ke film ke ba kapten The Innocent Thing 2014 kan ke film ke sedang wei no hikai ba hikai ke wei ke skol uba hikai ke sport uba kapten ukim na pedeng ki kena skol ke jong ke wei kena ke batip kapten kumga yang yun tadi kena ke ba internet yang no hikai jongka ya ukim udah beriu ba ladan tengah ke tengah ke jong ke ba kapten ke soyon ke dei ke beriu ke ba lepon kon ke soyon ke beriu ke ba chania bat ie ya tengah jongka kam judan ke jing tharai sniu ya tengah jongka ke wei ke sniu kim ulah yele kai mat ki kena skol ke jong ha ta ke jing yele kai ke jong ke ukim mul kawang bol ya kita kena ke jong bat ya ke yong yon hado ba ke yong yon ke lan bat lamong ke jat ke jongka habau yoi lamong ke jat ke jongka ulah simia ke dawai bat ulah ta dawai ka ke yong yon na do kata ke sengi kala sedang ban internet ukim kala sedang ban penco beju da ke badem chu ba un sniu bang do no jong kim ha ka ta por kala ki dik bala cho da ke jing i kala ong i o banga chim ya on news sniu na ka sop ti ke jong pi hadin bau kim la de banta da wai ka kejat ke jongka marwei kalar ki uba nadin jong kala dapta da udo non barok khna skol ke jong kala er ki uba ki yoi ye kata ke cinta ha ka sop ti ke jong hadin ka tau kim ha ka wei ka restoran ulai kendo bat ke tengah ke jong rengkat bat ki ba hayeng hasem ke jongka hang ta kila ya bam ya di bat kila ya kren kam kren jam hadin ka tapat ulai ban titiar ha ka wei ka dukan Hakata tukan ulah ikan do biang batka yong yun kelas neo komen kalpai uban tedut ika da strawberry mel bakan yo bandi ban pendap do ya kejeng mong ka kejat ke jongka kim lo ban ted ikata kejeng kwa ke jongka ban penhoni ka nangta kalpai uban di ikata ke umso bakadi han reu kim tre kala kliu shano online ulai to ika ba unsa leye kai ke yong yun kal kwa ban yele badu hakata kejeng yele kai ke jongki yang jun marwei kala chat lakmen hadin balakut kata kajeng yale kai ke jongki ke yang jun kala thia pok kali ke jongo oke mule chimi seat belt badula pendaj seat belt lika thang ta kalong yo ngadang mut ba pin do enga ke mule pi ka tang dagi khmat mule start e kali but kila le no ban le on no ika hakas ngi bobod hakas kol ke jongki mule pan mare iki hadin ba kila de ban ya mare bro kita kintai ba ya mare kila ya sum ya sai ukim mulawan badula yo iki kidang yele kemen hakata kajing sum ka jongki ukim mula sedang ban internet ya ka yong yon hadin ba kila de ban ya sum yo iba ki klem khang ya kata ko la le ban khang ya kata ko hangta la lam ya we clip jong ka yong yon la sim ya taw clip badula rai hakas ngi bobod ukim achwa ba on le cheskol la wad ya taw clip ban pai no yo tengah ke jong kala yo i ba wad ya taw clip kala ong yo de amba me wad ya ne clip lo ong ka oi de clip jong gi khana skol ba ulam hang ta kala yo na internet yo ne clip na sa deng no yo nga de lo e no i ka tengah ke jong ban deng ya taw clip hak ta sngi be jor uslam kim don setri ban le pai no che ying ka yong yun ka tiba odang don support skol kala ban pai biang che skol kala ong kim ngam lai slap show ban le pai che ying andau lo kham dona ngan salai na kimulio i ka bakala che lakili ka pikriat ne an kala ong yu haoi hanta ki ya chong ban ap hado bandarang taw slap bakin yo le che ying hado pamet utaw slap parang namar ba ka yong yun ka kriat kimula le ban chim ya ka jacket ka jong baru la phai ka ban kaliang na dakata ka jacket ka jong namar ba kamla ban khang yo chen jong ka ta ka jacket kala khodiu ban yarabika ban khang no yo taw chen namar ba ile ran ula phai ka bakan khang dala de ke yong yon hang ta kala bat ik ti ke jong bat lapan bori han reum tre hadin ka tukan ipor lamika lele hang ta kala kandit bat kala ting kala kudup yu hang ka por ka jing sniu le ran jong kim kala ja ya ka do not ka jong lap mendap da ka jing in baro ar ngot hang ta kila ye do kim ha ka por li osneu badan bawan ha ka por ula ting bat ula phai ka yong yun bakin rei hanta kilare apo ki ben jonga kamera kelas ula set ika centur ke jongka baru lepai ka bakan skap jar no abi kata ka skol ulwan ban wat yu andau ki mulia osnyo ba om dan briu show
la pli ka chantur jongka yongjun hang tau le ting ba yo I ka pakam ti brio show hadin ka to kan ipor la leban pi chabar to brio bawad I ul pan me ka lai hang ta la lab yu kim ul yo I ka tanga ka jong ba kalawan ban chao yu ha ka to por ul ting yo an lab ka tanga ka jong ya ka yongjun ul ha ban I ka yongjun hang ta marwe anda gel po helen ti kim ul mun ban le pi ka dak ba u thok I ka tanga ka jong ba u choklet dia an rim yo lat ban le pe na mar ba ka tanga ka jong ko la mut ban bot yu kum ta ulah pleng no che ying rengkat bat ka tanga ka jong an daw lo poi ying kat ba dak sum la prakhat ya ka yong yon yo an je ai ka kum ta ulah le ban pi ka na ka jing khang yet ulah kiu ha ka ta ka skol anda lo poi ha ka ta kamera ulah wa de ka yo I shoi ka ha ka ta kamera kelas ulah shimi ka phone ka jong bat ulah phone cha ka hang ta ulah la bi ka phone ka jong ka dan halor ka me kum tau le shimi ka ta ka phone bat ulah prakhat I ka hakas ngi bobod ulah wa de ka ulah kli na ki para kelas ka jong ka anda ulah la bi ka ulah ai ka phone ka jong ka yang yun ka la kli u bali pi ya nga bar we menen ulah on ka ngalawan biang hi ban pi je pi an rai pim dan show ka la ong yu la da ngati ba pi wan biang man sa up ye pi ulah kli ka pi tho brio ne em ya ka bejia manin ka la ong yu ka khalam ye tho ya no hang ta ulah phai ka pakam de ban ye tho ka de ban tip tang ma ki ar ngot ka yong yun ka la kular hi ka ta ka jing ong ka jong ha ka chan met ka yong yun ka la tho story chapang ka jing I ka jong ka bat o kim bat ka la post sa Facebook ha ka sngi me bot I khna ka le yo I ka lar khi hi ka ta ka jing post ka jong ka no hi kai ka jong ki ka le yo I ka ta ka jing tho jong ka yong yun hadin ka to kwa ne por ka yong yun bat kim ka la cha khot bat la cha kren au principal jong ka ta ka skol la kren ki ba kwa ban cha prom ka ta ka skol hadin ka tau kim la bitare ka yong yun ya ka jing post ka jong ka chapang ka jing I ka jong ka badu ka yong yun klas nyo si ba ka la cha mai ho ha ying marwe ka la chong par kha ha ka por me kat ba kim udang thea bat ka tanga ka jong ka yong yun ka la phone cho ka la ong yo ba ka miss you kim ma ba yo snyo ya ka ta ka jing kren ka jong ka la pandam no ya ka ta ka phone ha ka sngi ba bot ka yong yun ka la wan cha ying ka jong kim mu la I phala ya ka ta ka jing wan ka jong ka ka tanga jong kim ka la khodi ka hang ta ke le song bat ke la ya bam ye di ka yong yun ka la pi bat ka la khi yaw kim ka la ong ko so yan I mat tanga jong pi snu tanat nga pangawan ka ne ka ying ka jong pi so yan ka la ong ka em u kim mu klem long kum ta ka yong yun ka la ong kim na kwa ban sa hang nei ha ka ying ka jong pi hang ta u kim mu la snu phla ka tanga ka jong kam ti bi chapang ga yong yun ka khe ni ka de tang ka khana school ka jong hang ta ka la ong yu tanga jong ka bu un cha no I ka yong yun bakan sa no bat ki na mar ba kam not ban sa mar wei ha ka ying ka jong ki ba om don ki mi ba ka jong ka ying ka yong yun hang ta ka la comment bat ka la tan ro yu kim u kim la pi tang dik mat u klem kren I na mar ba udon ha ka jing teng yo an tip ka tanga ka jong chapang ka jing ye de ha preng ka jong o ba ka yong yun hadin ba ka tanga jong kim ka lai thu yu ba kan sa chim tu shan no ya ka yong yun ya ka bai tu shan ro ka la dep chim na ka yong yun ba ka la siu lu pa kim lu khang I ka tanga ka jong ba kam de ban chim tu shan ni ka yong yun ba ru la pha ro ban pen phai no e ka ta ka bai tu shan ka tanga ka jong ko long ba kam la so ban pen dam na mar ba ya ka bai tu shan jong ka ro ka la de ban thit tia re ka ha ka ta ka jing sa jong ka yong yun ha ka ying jong kim ka yong yun ka la wan ha ka kamera thia ka jong ki u kim ha ba u yo I ka ha ka ta ka por u la khi na ka jing thia u la ta ni ka chka we pat ka kamera hang ta ka yong yun ka la comment bat ka la kwa man ye le romantic bat o ki mudan ha ka jing ting yo on lap ka tanga ka jong ul pan sa nge ka hang ta han re ka yong yun kam ngai hang ta ka pan body u man ye le jing I bat o ha ka sim bot ka so yan ka la chim tu chan I ka yong su ka so yan ba kam tem yong su ka wan tu chan ha ka om de ba ka kwa ban wan tu chan chi cha ka de tang ba kan yo lat ban he kan do ba kim ha ka ying ka jong hadin ba ka la dep ban chim tu chan ni ka ka la phai ka ba kan le no ka yong su ka long I ka ka kwa ban ap yo kim ma ka dan I ban he kren ba do wala da ka so yan ka long I ka sai tho ha ka ma ka kan sai tho no yo kim han re ka yong su kam tre ban ye tho ka long ba de tang hi ma ki ar ngot man ti bi ka ta so yon ka snu pala hi ka ta ka jing ong ka jong ka anda la wan tu nga jong ka ha ka ta ka por ka yong su ka la le ban chimi ki tiar ka ba ora hang ta ka so yon ka le pala hi ka ta ka jing le ka jong ka ha ka por met ka ba kim bat ka ta nga ka jong ki dang ye thia
ละวันกระเซียวยิงกะยองซูอุกิมอุลาบันขีนักจิงเทียหังตาลุยอีกะบ่ากละวันบันไอเตียริวกิมอุลชิมจันดัดอีกตากะจิงไอกะจงกะก็โซยอนฮับักกะยออีละมีกะจิงประคัดกะจงกะฮับเดงกะจงกีhakas ngi babot haskol yang sukla le romantik ban pin ibang yokim ukim ulepan senge ika ya kata ke jing le ka jongka kala keli obelai lada haying jong piro ka tanga ka jong pi kamcha ula ong ika ngam kwa sho ban thok ika tanga ka jonga kala ong ubat ku sulai kata ne pikwa bangan ni tho ika ya ki eke bro chapang ka jongi hakat ka por lawan ki khna skol ki yang su kala hiar bat kala leina hakapor me ukim ula perkhat yo thia sho lo ongi ka tanga ka jong bo un e no e kata ka kam hi kai ka jong ha kata ka skol ka tanga ka jong ko la ong yo phi de ban par khat chwa ha chwa pa pin e kata ka kam ban wat kam chwe kam de ka basuk ma du de ban par khat ba i khun jong ki ro am slem sho kin sa yo ha ka sngi babot ka yong yon ka wan biang ha ka ying ka jong ki so yon ka la ong ka bale phi wan biang ha ba nga la de ong i pi bangam la sho ban chim tu shon ni pi yang yun ha kata kapor kala le komba ka jarho bat kala petcha pain khana ko soyon kala kelika bale jia ayu kala ongika de na marba ngapun khon soyon kala snyu pala ikatha ka jing ong ka jongka ha ka jan me ko soyon kala yo iyo tunga jongka olale chaying jong ko yang yun kala snyu si bat kala yam kala snyu thoba ukim la chet kala ka haying ko yang yun kala kwa ban ye ik bat ukim lepan map naka ulah ong ika ngamla ban ya don pat pi ba pi liti pi manga riu briu ba la don kurim om slam show nan siyo khun ke yong yon ko long yu ngati pi ba pi don kurim nga kloi ban ma pi pi tang ba phim di ban e yenga namar ba nga i ji pi kim mu kwa show ban thok chu ko ri ka tanga ka chong lo ka pa di ka yong yon ban klen no yu hang tao lo i ka yong yon klas neo si bat ka le yam ha ka sngi babot ko so yan kal kwa ban ti bi ka jing sha kala kali naga yang su DNM ukim uju phone pi uju wan ro haka ying ka jang pi yang su kala bro ikata kam ya tho ika so yon ka loin ka balai pi mi ya tho inga ya tho inga ka jing shisha ula deb ya thia ne bat pi yang su kala sneu bitar kala ong biang i ka yang su DM ma pi la deb ya thia badu kum no ka jing sneu ka jang pi mat kum no ka ta ka jing enjoy ka jang pi badu yang su ha ka ta ka por kala ya tho ika kala ong ika ba ha ka por ba oi kan do ban nga ulakta ya ka met ka jonga baro chen ring ye ka met ka jonga kala hot kan ba ka dang ye tho ka yong yun kala klon ya thia hamadan namar ba la ada wa ya thia ka so yon ni ka ha ka ta por ka so yon kala kidi ka bram para cha hospital ban pan hab ju bor ye kun joka ne ka po ka jonga an ka bat ka jing ya rap jong ka min su anda ka le poi ha ka ta hospital doktor ula check e ka yong su hadin ba ula de ban check e ka ula lap e ka pakam dan khon ula wan ban ni thu iki ba ka yang su kam don khon ba ka dang sot ti ba kam ju ye thia kurim ba du chandra so yon hang ta ka las nyo tho ka de tang ka jing kam jong ka yang su ba ka pun khon nau kim anda ka yang su kala ti breu kala pi yo ko po jong ka kala yam bat kala kali ka phile ayu yanga ha ka por ba nga dang yo thia chenoi khon jonga in don show ha ka po ka jonga so yon ka loi ka de tang ka jing mudur ka jong pi ba pim pat don khon ba phim ju ye thia kurim ba du chandra klepitar bat kalayam galaksi ko soyan bat ka hak to por kila ye cho lawan ukim lepan sange kata ka jing ye cho ka jong ki hadeng kata ka tanga ka jong kala so khon kum tau kim ula pengkidika peran cha hospital baro chik mi chik pa kila da ka jing snyok men ba kidi yo ye khon jong ki hak sngi bo bot ka minsu kalawan ban chango ye tai khon jong ki anda kala lek kala ye kan do bat ka yang su kala klika kumno ka tanga jong kim ka long menta kali tho ika ka don hi ha ka jing koi bat kala khodi ka yang su bakin ye le no da ka kali ka jong ka maka ka sali chao no ika habo kali ka long ika minsu phile ayu yanga ba pikit yanga cha hospital ngayo e ka ta ka long tang kum ka chip hot snew ka jong a minsu haba ka yo e ba ka bat e ka tari bat yo snew e ka ta ka jing ong ka jong ka kala don ha ka jing teng anda la poi ha kam pa ji yang su kala pan sange kata kali bat kala hiar na kata kali jong kaminsu kala phai ka man ai noi kata katari ka jong ka anda kaminsu kala ai kata katari hakat kapor yang su kala shimi kata katari bat kala arrandang he ka hakas ngi bobot ka so yan bat ukim
กลบังเครบันมีเนาะนักตาฮอสพิทอลหาดินกาตุกันในปอร์ละวันอย่าทุกกันนอสิกีบาอีคุณจองกีอิมดอนโชนักกัมราบากีปันเทียอีหากตกปอร์กเลยามาเรบรันบรันสกัตากัมราหังตากียออีบาอิมดอนโชบาอิชาระหักยงซูหาดินบาเลยอบันรายายใจขลงหาดินบากยงซูก็เลยอบันรายายใจคุณจองกีได้คุณบันรือกลาระบัดกลาบรันหักเวกตบองหาดินกตากลาพูนจักโซยันกลาองกาอีคุณจองพีมันตาอีดังอับอีพีหังในสวรรค์กลอยละดาปีดังกวายที่หักตะปอก็โซยันปรันกลามาเรอุกิมุริยอีหลุพายกาบันอับอันเรกำละชูบันอับอยู่อันดากลาลาบีกยงซูกลากลีกาชนงอีคุณจงอาบัดกลากระปาดิกาบันไอยาอีคุณจงกากยงซูกลาองกาอีคุณจงพีอีดอนฮัลลอดจงกเตกตอบตาบรันกลากิวบัดกลาปีชปอกตากตอบละเฮียร์ปอกตากตอบหังตาเลียวอีบาอมเดย์คุณจงกาอีเดตั้งอีคุณบันเร็วกยงซูหักตะปอร์กลาเซดอีกาชปอกตากตอบอันดาลวันเกมให้ยิงจงยองซูหักกำรากจงกาวลาลับยายคุณจงหักตะปอร์วลาพลสกัดงากจงปันตีบิกาบาวลาลับยายคุณจงกีหักตะพลอุลีอสเนวบากรันดากายองซูวลากลีกาชนูกตงากจงกลาองอยู่ยานูเมนจิตยังงาเนยกาสวรรค์นอเชจรองที่หักตะปอร์ลมาเรบัดอุลาลับอีกาหังตากายองซูกลากระดบิววลากลีกาชนูกตงากจงกลองอยู่มังงากระเดกตงากระจงไม่อียังไงเกมหักตะปอร์อุลปิตาอุลาเนตกาชรอดอุลาลิบันวานยังกตงากระจงหักตากระตอบอุลีออสนิวกาเตียวลกิวบรันบัดอุลาเป็นไลกานักตากระตอบให้เดินบ่าอุลาเดบันเป็นไลยังกตงากระจงบิยอีก็ยองซูบากลมุดบันไลน้อยยาวหักตะปอร์อุลาลิบันเป็นไลกาหังตาอุลาเป็นสังเกตกาบัดอุลายาเชจันจงกาอุลาพายกามันไอ้น้อยก็คดีก็จงกาบกินเสียกระเรนก็ยังสู้ก็ลองอยู่นั่นลองตั้งกุมว่าเตียร์เละกายก็จงพีบ่าพิละบันเยเละกายกัดบาพิมอนฮัตโตพีดอนจิงอีเสียงาพิมดอนที่ฮักตะปอร์กลารันเฉดินกลาห้ามนอนนักตากยิงฮัดูบากลาคลาดนาดูก็ตากสนีกิมุลสเงเนาะยังก็จิงฮิกายก็จงฮักตากสกุลกบาอุจูฮิกายบัดกิลลิซาเนาะเชเวกิมหังตาละสะสตังกิจกันเมาอย่ากยองสูบัดกิจิงเจ้าอมันตีกันนี่ก็ฟิล์มกระกดนอหังในปาร์ล็อกแล้วก็พิสเนลตันนาดิกันในวิดีโอสนุบะไลค์บัด subscribe งินสกันดูปันหากเอาไว้ปัดกับวิดีโอกูเบรชบอน